Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka HYC lengba ka Socio Cultural Cell haga khandru trik ukla lingkot araja apun rio. Kala yo ban sami ki khusnam sheki nong job haga jeng kop tho bat puli poetry khasi online. U khulom ksiar haga wat kabalai. Kinong job haga ne jeng kop kidan laingut kata bawan ningkong deu samla ban job liu ji kharmalki kabawan baar kadega samla lahun daka Teresa Senrem bawan balai deu samla Freddy Boy majau. Kinong yeshim benta ha kani gajinya kop thop at puli poetry kidan hadu kumba handru punre ungud bakan thop na doki hep ki baret hadu ki balarang baru kumju ya kani gajinya kop kaseng HYC kala penlong hau benai no pra araja apusan kajing penlong kaseng ya kani gajinya kop thop at puli poetry kalong kum shibenta ban kan mau burom ya kasngi yap ka ba prapusau jong umalung susutham ubade unong tebe jingshai ha kari Habakren hagan yakasi uba roy kupar senram uloong baka jing thu jong kaseng ban penlong ya kum kani ka program ya kop tho bat puli haga kten khasi kare kum shibenta ban kentio ya ka kten ka thali la jong nalor kata uloong ru baka ne ka jing penlong ya kum kani ka program ya kop kalong ka jing persang ban penne pensa ya la ka jong ka kten ka thali Ulapan kan mauru ba haba ususu tham utho e ka poetry umdei ba utho tang manlong kata ka jingdeng Henry utho Bakan long kum ka yet khmi yangi kum ka jat ben riu bat kum ju ru bakan long ka jing maham ya ka jat ben riu umulong susutham upen kan mauru yangi ha ka ne ka pateng ya ka jing her arsut ka akor ka buram la ong baroi ku par senram KHYC kalais ngo baru shaka kan hon khasi authors society ki balawan lang ha ka ne ka program but shaki laingut kinong bishar ha ka ne ka jing ekop Panyatok, sudah. Ni semua benai kublai yang hilang baru kat kibala bandan hak ni kapur agak kerteng jong kajat ndring nyotrap kabiet ya jongi kumun elam masuk ban penpau ka jingmen bakaseng lemba ka socio cultural cell ka jongka nilala ban pelong ya kani ka jinge kop tho bat kuli poetry uklom siar hakawat ka bala ini gede sien ka balai ka bakaseng ka pelong ya kum kani ka program ngadak ru da ka jingmen bantip bau news nam mementa kani ka wat ka bala kila don na ki phongut ki kun samla ki long kmi ki long pa ki balai shim benta shit ham bat ka bala pelong le si ya ki nong penya ki khot dengan social culture secretary haringkat ki nong bisa ban jenjar bangin la ban ai la ne ban pentip ya ki nong job kat kum ka por ka mangi nak bu aka jing sisan kum bala kren do assistant social culture secretary mene ba ngikwak ban pentip no ki nong job aka khat patrik jong no prak jong senam aja absan dai namar ba ki bun pala ki no isim menta kum juru ka ki no isim beta ki bala pentebet yala de ar kom tho ar kom kule kala pen yani bat kum juru ki nong bishar bangin la ban ai ya ka jit ya ka jing pen bana por ba biang ring asok men pa akani ga janwi ba menta ilala ban pelong ini program ibalimkot program ibaret ndai badon jingmut pa yani kung gaseng bat nganget lu bakande ke program pa badon jingmut ya ka jat pinriu hi bro kowe ka kani ka jing pelong ya kum kani ka program ka jing ya kop ban tho bat puli poetry ka deru kowe ni kisenjam ki bangi kung gaseng ni persyam ban penne pensa bat kham tam ya ban kentiu ya la ka jong taktim ya kili nadu bala seng ya ke HYC ni don tang kowe ga tho Bakata katong golong ban yada ban penne pensa ban kentiu bat kham tam de ban yale klan kan randin ya kita ki snap ki bakerpang ki bangi don baca bat kani ka jinge kot tho bat puli poetry kulong sial kini gijing persyang ki jongi ban penne ya la ka jong ktien ga thli ban yada ya ka bat kham tam de ru
ban kentil ya ka jing rius pa jong khtien ga jong mangai ku ble ya ki noilam jong social cultural cell ki bala shim ya ka jing kekli na ka banta ban le ya ka ni ka ho ni le ru ya ka ni na ka banta ban kan mau buram yau tau riu perkhat ukrau perkhat jong ga jat riu jong ni umulung susutha hakum ka ni ka por na smoke ban pen kan mau yang ni ki bay don lang ni bale si lembaga ni program ko belingkat yang wei pu wei khat jong ja kan ngin kan mau ya ki ei ki bo mun so so tham upen kan mau yang ni ukran yang ni lembaga poetry ki jong umulung so so tham abo tho ya ki poetry kata ka jing so tho ba jong abo tho ya ki jing tho la ni ka poetry sim la pendan kam ya ki poetry tang man long kum kita ki jing deng la ni ki jing pen pu pen phien le pendan kam ki poetry ban long ka yet khwi yangi pun kejat benda. Bak kum juru banlong kecing maham yangi pun kejat benda. Kata kedai kebang ngasno tu banadu ki puan ki bumun syua bau tho ki puan tu. Hadu ka khne khlemat bamenta upelong yangi pun kejat benda bangin pet ya gayet kmi bak kum juru ban maham yangi. Ya ki puan ki bansawan. Lembah ki jing tho ki jong u. Upen kan mau yangi ya katenrai ke bangi ni tu. Upen kan mau yang ni ya ubuk jingkeli yang ni kum gajat meriu hakani ka pateng ka momenta ya ka jingya asut jong ka akor ka burong bat upen kan mau yang ni bangi dei nim dei ban kendit ban tiak sa de bengin kendit no na ka jing tiak thai de jong ni ban phai ma sya kata bat ya ki jing ki bangi kum gajat meriu nya kendu bat ni smau lu ba kapang pedeng jong kanika jingya kop lanika jingya thok poetry hangani ka por kanika jing kersiuri kum balabu daga social cultural cell ngaso ka por bakaya kala day ini kum kajat menriu bangin kendit ya bat nganget balong ba kani ka jingya kop kamdi ka jing khot tang ya kini kinoy simbentang bat bakin kersiu thia ya kajat menriu ya we pu we khot jong kajat menriu Deka jing khot yang ni uwei po uwei khot jong aja ndriu la kalong yu khna la kalong yu samla yu long mi long mau ka dikirim teman ru baka por kala dei yang ni bangin kendit bak ban kersil ban khot ban wer yu uwei po uwei khot jong aja ndriu kata ka deka jing kwa ka jing thumu jong ka deka phang pedeng ka baka social cultural cell kala budon hang ni ngakren jala di ngakren ru ya kid khot jong asengi budon but yu uwei po uwei khot jong aja ndriu Pangimdai ban klat baka culture baka history ka jongi kanum syuja tang siklet mat lan de siklamir. Ndai kanja suki pasuki. Balai kanja bak kumno kanja. Kanja la dangi klet no ya la ka jong khtien ka thlian. Kanja la dangi ni klet lan ngin khensnap ya la ka jong giriti ki dostor ki bangi don. Bak kanja ru habangi syem baka ni ka culture ka bangi don ni khenya ka bakandai ka jingkit ka bakhya. Hakazaka bangin ken bagandai ka kabor mangila ban kentiu ila ka jong pari kita kidi ki ba ni snow ba na snow kani ka por bang nganget ru ba ka jingdu no ka jong ya ka culture ba ya ka riti ka dostur ka jong kanuan ka khlet mat ka bangingin klet lani ni sanget no bandri kendong bat ban sumar ka kara kadi ka jing snow na kanyang ka jong bat kumju ro nganget mangilang ki badon hang ni kumta na snow ba kini kijing ko hakathok katar ki ay man sim ng kong yanga bat yangi lang kum kin khot tong aseng kum kin noy lam tong aseng ban yo i bagi kun samla tong kajat benriu ban yo i bagi kun samla ki don ki wan ban yesim ta shit ham hakani kijing ko ban don de ki phongut kum ban group khondai ado nyok phongut ki kun samla ki long kmi ki long pa ban yesim ta kani kijing ko wala ka khusnam de se kalong berit kamde ka bahe mereka jing yesim ta shit ham ko jong pi ka penpa ba fidon ka jing smo hapo ko mensim ko jong pi bagi don kam ban kersi la ka jong lari kadon ka jing smo hapo ko mensim ko jong pi ba pi sarong la ka jong kadon ka jing smo hapo ko mensim ko jong pi ba pi dom ya ki jingja ki baja keleng jong kani ka imlang ka salang ko jong ni kadon ru kajing kermen ba kalawe ka jong nari ba kajat beriukan baha pat kam tamye ngasmo ba kani kajing simpenta ka jong pi shit ham ka kadai namar ba pi snow pi dan kajing kekli
ban mi sakmat ban ong bangang di ban kit ya kalengkor ka bakhya jong kari ba jat riu ngam dei ban pe bo we am kit renga bat ni da la ding ha ban mi sakmat ban kit ya kani kalengkor la kalong ban kentiu ya ktien ka thliet la kalong ban yada ya la ka jong khndo ka syam la kalong ban yada ya la ka jong riti ka dustur ya culture bat kumta te phi kino ya simbentang baro ngam ong tang ki bajok phi penpau hangilang baro kebedan bakal literature ka jongi kathok kata ka jongi kadang don ya kata kabor pan penki ya dimensium jong wei po wei khat jong ka kumbau melung so sakam ba kui melung lemag jing thok gi jing kran gi jong ki penki ya kan ka pateng ka momenta nanget gi jing thok gi jong ki poetry gi jong ki penki biang sa sisien ya kata keding kebedan hampok jongi bangin yen banyele ban pendek pensa ban yada ila ka jong kali bat ka jat pendri na kuak ro ban ong ya kani da bosai bakalawe jong ka ketien ka thlet ka jongi kanom shok ye tang kalawe jong ketien ka thlet ka jongi la ne ka culture ka jongi kanom shok ye tang ki bakum kini program kanom shok ye tang ki school ki puli puthi kanom shok ye tang ki seminar kanom shong ye tang ki policy ke baka sarkar ka manra deka shong hakajing sngo hakajing mut jing perkhat jongi ki kun samla jong ni jat menriu dara we po we khat jong jat menriu u perkhat ku mu nyau tra ukran ni dak tien la jong u tho ak tien la jong ba u im me jing hikai jong nyau tra nganget baka nom don kanu kanu ka bor ka nabar ka bala ban penjak klep ka jat menriu nyau tra ka bi ya kasyong hanga kasyong hangi ba kumnu ni perkhat kumnu ni kumnu ni kran kumnu ni thot nak banta ban pendek pensa yang ni kien da thliet nak bana ban pendek pensa yang ni ka culture ka bangi gitu yim dei ban klet ba jat ben riu ba klet no yang ka jong culture ka dei ka jat ben riu ka betulat ka jat ben riu ka bomdon yang ka lawe bat kandiru ka jat ben riu ka ba sup ban penjak klet ya ka nasla jong ni perte hoi ya pi ki nong job laingut ni ai khuple ne kwar ban ong yi gitu gin riu pho lain riu pun riu ngut ki noi sim lata ba phim dei banam refla del pa ki nong job balai ba phi dei ki nong job namar ba phi jiet ban keren phi jiet ban perkhat ban thok nak banta ban kentiu la ka jong khtien ka thli phim dei ki baram re phi dei ki job nong job namar ba phi jiet ban keren phi jiet ban perkhat ba phi jiet ban kentiu ya la ka jong khtien ka thli katahi ka dei ka dak jong ka jing slur jong ka jing IT ka jong pi kumnu ban kentiu ya la ka jong ka riti ka dostur ya la ka jong culture ba ya la ka jong ka kanika ya la ka jong khtien ka thli ngakwa ban ong ye pi yai beteng ban thot yai beteng ban perkhat bat yai beteng ban kren khnang mangani khtien ka thli ka jong ni kan kiu bat ki jing thok ki jing tar ka jong ni kin nang riu spa na hawi ka por syakwe pat hakum kani ka por ado ni ka program lani kani ka jing klok ka jong ni bat kani ka program ka bah kani ka janmiet ka bamenta kanom de ka program ka bangin kersiuri tang sisni ai ba kani ka jing kersiuri ka jong ni kande na ka we ka singi syakwe pat ngin kersiu la kalau halaki jong yin gisam la kalau long haki school haki jaka kuli ki jongi haki jaka tre ki jongi ba haki imlam salam kanom de tang ka program na ka program kersiuri ka batang sisni kamangi yang keren kumni dalami nang ni ngin klet no kai ka kamram ki jongi ni akwa balu pa ni ka jing kersiuri ki jongi kande kata ka continuous process kamangi ong kabanak awe gasni syakwe pat ngin kersiu ya lagi jong ki khot la kalong ka yang asam pat ki khot jong ka bendri barok kowe nga sa sisin pat ngai khuble ya pi baro Proki Wailam Makmat juga HYC EP para Wailam juga HYC Ikot juga KS Kita nak minta Ki bahayi masam ki bayi poilan Hakna kita bikumta Tidak pada sungkuman kemakau Pengiun perlong kumilai program Ada cing sisa Kadai ke program Kadai di internal pulung Wei ni beri crowd Juga jat berdua jongi Umelum sosok ham
hakaba ka jingpu jongi kalongba nitrakhe kan mau brum yo senyang upala meu belum kono saja betul indang mut ban pelong ban perbena hak praterik andai dau uma berkian na pernah hak praterik ya resal jom kilo sinta dia so ai kublai ya baro kam tam le le kinong simenta ki bala poi sak thong jok jing jong i kum ki dong simenta ba pi simenta ngale ka jing tho poetry ka pan kan mau pan ham mut ni ba kum ka jat ben riu im sam la duna ha ki jing tho ki jing pule ba kam tam le le ha ka pom kan bot son melung ka ba wei ni kiru kra melung sosha la bu ya ka mati ka ba khawe ya kini kinong bisa di tumi iba ya don lang ajing sia lai mut ki don na KS boleh sebut ya ka por macam ki kile IT ya ka por macam ki nak bentar ajing bisa ya kini ki putri siakan mau barbor kam jupi bro kaya ini karo katba dan ya ki polisi nak kata kata ka putri ru kalau kum ka sia wei sisin balang tho kan yai ne pateng la pateng kat ba ka jet riu kadang ne melum susu tham prapu sau senam mensua ya kata tho ini putri hari hadu menta bat pateng la juno ka putri jogu kan ne tengi kerman ba jet riu jogi leng ba jong phi kum ki samla kum ki ramba ki ram sa uklom sian jong phi ulong kata atian ba kan kesiu ya laki jong ki para kum keseng haka jiat nanti jongi na por sang por ki don ki khep ba ni du ji kerman haka tiya ki jongi ba ni du ji kerman haka ji khun jongi nei ha ba ni pet ni pule ba ni kan mau yo klom sian ka ba ki nei ki melum ki tho ka ai museum ka parham biang ni sa sipa dai nang ta kada kajat beriu jongi kadai kajat beriu kepada gret banyak nujual bertuai pak hendai leng baki ni ki klom sian kiba ki melum ki lampu kapan em ya ka museum jilong kasi ya ta jisau kasi jongi bat ni kerman ba leng ba jong kane pateng la junom kan la jede waktu nakha ila day main juga di wei iba jukshan ina rapor but sama ingam ang tharaban la ngani hadu kami di pai la len ani partai la ban kwai dua boleh bagi ayu aju report na kublei imal felba ju barbor ju I'm seeing it na bala ka juga po na kublei yupi kaseng HYC pindai tam kaseng bahalang pindai kaseng pendoi lang nilang iki mati bapaw sina jumpi man ki kam aman ki liang aman ki dom pindai yu umat basirnya jum babul bangkwa dua boleh hantai apa umat kan tadi ka mati jumki pindai chalai arten sinong triu pinui yang umat bah arko pru tam bajulong tam ta jumpa iu tilak sing de ka kam jumki HYC mat kini di samla ramba kini bersyur kam ibom juting juri menteri anu no kam mat ki kloy ban sei kata ka kabor perkhat jumki government jumki bat kim ju kim juting kim juri bat akini di port balak le pi ki ada persyak ki jinsiu kata kajinya kun chikam drugs tegani kaseng omde banga shu ajinya ro jak banga job ya kani ka sanyo kun kadai banga la bi ki kam bahaju ki na kata asyong hak asyong nia ban klei kata kajuban junga bat kata ka kom bakila penyagi kani ka sanyo kun kata kulom kesia ke balai ko adika kata ka jingkersiu tia ini baro kiwe baro ko om tangi ki nom job hendai ki priru
bagi bayi simanta na ai ka tikbok kim rani ki ba kim le bandu mensim ki ban ya chkhmat ka jingjok jingran ka don be ti ma jing tut ti ma ding penjang ti don be hande ka shom ka mesim bersendrang jing kumon ni kun persya ka kan thei ka phong ka jan ka sya ka ba kop ka thoro ka de long kata ka kami ka bat yu shabi juga jek dun riu ba phi phi de ban ka ma ba phi de ban bat ya kata ka juban lak jumpi ba di ban e ban tiu ka jek dun ki kumi ni ha jumi begini bapa jumi bala ya sei la ka buat ka so ni bala the dot na do na do ki thit ki jaw na do ka perkhat pendan ka je bin ki kublesia jar ni pi kublesia jar ni sai sim ba ko nam ta ka ni